Saha kawe ka jingja ka basngusi bat ka bapen syang seire ki pajba. Uwe usamla ubla tip kerteng u ajai kar hujan ula du la ka jong ka jing im na ka jing sya aki brew ki bam syamlala ban itu dur khamat. Katkum ka FIR bala ujor daki ba hayi ngasa ma umyam police station ban kem ban tuwa de kirunar la itu ba usamla ajai kar hujan u balai na ka shno riboy district ula mi na la ka jong ka ying ha ka artarik naitung balai kai here uklamon phai ying shu bat ki lala bi u Baula thia harut surok halat umroy. Kumta kilapan kitno sya Nazaret Hospital banyo ka jing sumar. Here ka santarik naitung arjana polai ula khatno. Laitu ru bagate ka jing jasha syo kalaja halat umroy ha kapor kumbah nyus teng janmit. Nakaliang uba linus karbuki ubari ubah hayeng jong te usamla ula kerpa di kipulit jong ka umyam police station bahkan le ka badan kam katkum ka any. Uba ban karna yor presiden kahito riboy district ula kentui ki pajba baki de ban husiar bakin light nakino kino ki jingja ki basngusi berkaseng kala dawai ka bor ka any ban simkia halor te ka kam lem kumta kaseng kan sa simhi ka badan kam sem di panpau ka jisusi ka bakrau abang ilamat ya kun kini ki jing ni i maka perthai menta kamlong shu ka perthai ka ba song singan na ka menta ki denthai ikna i wat ki dorong baru jadi penpau ke susi ke bakrau nak kalian yang gasem bah bangelamat ya kini ke jing tena kalian jing ping gasem ya labu ya ka FIR ko ka police department bang ikar paru ya ka police department kan le ya berkam nak banta kini ka jing jia ka bangila sem hak di yang gasem jing ni per ni karparu ya kipat ba baro hakum kini ke por baka perthai kamlong shu ka ba song singan na ta kadau ba kidai ban long aware baro ki di nanglit nangwan bahkan ni ka perthai mata sibun di jismi kimi nak lihat yang gasem jingi ho ngila du ya bahi wasem go jingi rai kwa barane sakhamat kani ka jingjia kamdei banjia shu wala da mangingi mat yang ka jing nang ba kini ki kuweiru kinam yo ban mat yang kani ka jing kumbangi mat hakani ka yi gasem go jingi kani karparu ya ka police department kan pentre kam hok ya kaan kuba mangingila bu ya FIR hapo ka police department ini bat nak liang tinggi bat nak liang tinggi keseng harengkat bat ka jingi trilang bat ka snong umyam bat kiwe ngin sa persyang bat lik panekren hamtam bat ka police department ba ngin le no ya kan ka jeka ne hapo flyover dan maham lagi jing tho bat daga daki kamro ngin sim ka sinjam ka bakhia ban mi lane ban pejnya makani ka jaga kam disu ban long kata ka kaban ta hakaya ke yang kan ban hakaya ke yang lane haka jingsuk kesan hapo kane ka jaga tengi kentur ka police department kumbala FIR dagi bahayu ba la pentip ikati jingja lungba unubat pun teng ngingit skam ba ka police department kan sibkia ban tokit ya kane ka jingja siapa ni klub jong no sama ba sibkia ban yo ai kata ka jing jing bisar bohok katkum ka ain